Ka ri India jong ngi ka dei ka ri kaba la synshar democracy, kaba mut ba ki briew na kano kano ka niam, na kano kano ka jaitbynriew ki lah ban im suk im saiñ lang ha kane kajuh ka ri India. Hynrei haba phai pat sha kane kajuh kaba mynta, hadien ba kane ka sorkar BJP ka la synshar, la ong ba ka sorkar India ka la ïaleh beit ban pynkylla Hindu ïa ka ri India baroh kawei. Ba la ong ba ka ri India mynta ka la dei ka ri kaba isih ïa kiwei kiwei ki niam, lait tang ïa ka niam Hindu. Kane ka video kaba la long viral bha mynta bad kaba la mih napoh ka jylla Karnataka, napoh kata ka district Kolar, la pyni ba kata ka JCB ka la pynpra ïa utei u statue jong u Jisu. Haba kine ki briew kiba la pynpra ki la kam ba ïa utei u statue jong kata u Jisu la shna ha ka jaka jong ka sorkar, ba kaba dei ka jaka ba don ki mrad khlaw. Ba la ong ba ka sorkar India ka khlem ailad ba ka case kan kut halor ka jingtei jong utei u statue. Ba ka sorkar India ka khlem ailad, ki la pynpra noh beit wut, katba ka case ba ka dang ïaid beit hapoh ka court hapoh kata ka jylla Karnataka.